MLA kanong po constituency ba Miral Bonds hadin bagi pat ba jang kanong po constituency kidalet bantur habo kayeng sa kajang u banikran halo reservation policy ulapan pau ya kajing kemen banyo banya kendo ikipat ba mat kham tam gi khon samla jang kanong po kibalawan banya kendo ban pen sngo halo kajing kwa ban pen kala ya ka reservation policy habo kajala hakajo ka por ulakin turu ikipat ba nong shong shnong jang kanong po constituency makin sngob ha man ya kajing tray lang mat bakin yai sha nakalyang ka party UDP kan chem khia yigni ka kam nakabanta ka jimin toy jong pai ba nakalyang ka jong nga kum wemeli rung so khia sibun ya kani dan re gadi ka mat ka ba khia bat ka ba jeliu te hadin ka election jong next nem ajar atulai hadin bala thau ya ka sarkar hadin ba kijing ekran kelas sedang baniat bat menta ka don kani ka sur na jipai ba kami na benta kumno ban review ya ka reservation policy bat kum ka parti UDP ru kane gede ka don haka manifesto jong ka parti haka ba kum ka parti ngi ha ban ya kren ban ya ngam jeliu ban ya philiu jingmot kamlong bangin shui le khlut ya kane ka isu nasngo ban appeal ya ki paranong chongchnong ke bi ki jongi ni kum kinong mikmat ki ba phi plejet ni don ga jing kitli ni sngo khya kane ka man ban page ban kmi ban penwandur kenang ba kanong gejing mentoy na kabanta kari hasi jancia bat kejela gro kowe kenang ba kanum kata yano gidan kam ke sungsuk sung sangai teng so man appeal ya ki sung chnong ge bi apin so bahaban ai ke jing trelang we pin yasha na kaliang jongi na kaliang ka party ke jongi ru ngin simkhia kat bala ban page ban kmi na kamta gejing mentoy jong mabun balang